Khubor ka Jowai Diocese Media. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. To U Blei uba ngi mane da kawei ka dohnud bad da kawei ka sur, un ai ha ngi lyngba U Mynsiem Bakhuid ba ngin ïai im ha ka jingïasuk ïabha kum ki nongbud U Khrist Jisu mynta bad junom la junom. Amen. Shuwa u ai ïa ribbon, u ai ïa kane ka ïung, ban em shong i Phadar, dawa ka kam i, ïa u smat dep i, jong i por leh, ban khreh janai. Te ini por khut i ïa u Blai Kynrad, nongbud nongthaw, kyrkhu ïa kane ka um, ïa kaba synreit ïa kane ka um, kaba ki Phadar i u shong u sah ki ryngkat bad phi ki parangeit jong kane ka parish. To ngin ïa kyrpad ïa U Trai jong ngi, un kyrkhu ïa kane ka um, ïa kaba synreit kum ka jingkynmaw ïa ka baptisma, ba un ïarap ïa ngi ban ïai long ka templ jong U Mynsiem Bakhuid ïa uba ngi la ïoh pdiang. Ïa kane ka um, khnang ba yn da lait na ka jingtngit jong ka pop da ki dohnud basngur, ba ngin nang kham jan sha me ban dawa ïa ka jingim da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. To kyrkhu Kynrad ïa kane ka mluh, to ai ka jingkhleh lang jong kane ka mluh bad ka um, ka pynbang ïa dohnud bablad jong ngi, ba kan beh krad ïa u ksuid u dusmon, bad kan pynlong ïa ngi ka ïing shongneh jong U Mynsiem Bakhuid jong me, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Nguh ïa U Blai na ka bynta ka jingkyrkhu ïa i, wa ai ïa i ka lad ka luti, wa ïa pynïeng ïa kane ka ïung, ha kawa ki Phadar jong i ryngkat ki parangeit shong sah ki ha kane ka ïung. U man ka ïung u shong Blai, shong dang ba ki angel ker u dai ïa ki. Te ini por da ka jingïarap lem jong bun ki balang jong kane ki parangeit, bad kumjuh ruh ki rangeit kiwa em shabar jong ka ri India jong ngi, wa ïarap ïa i, khamtam ka Missio, kawi na ki nongleh bha, wa ïarap ïa i, wa ïa i, ïa pyndep ïa kane ka ïung, ïa kane ka ïung na bynta ka burom ïa U Blai, na bynta ïa i ki khon ïa U Blai ïa kane ka parish. Te da ka jingkmen ïa lang. Poi, ki la jan poi hajan ka shnong kaba ki mut ban leit. Bad U Jisu u la leh kum ban leit kham shakhmat. Hynrei ki la pynbor ïa u, ki ong, "To sah bad ngi, namar ka la kem ïongreiñ, bad ka sngi ka la noh." Kynrad jong ka bneng bad ka khyndew, la jied ban shong ban sah bad ngi ki briew. Da ka jingsngewnguh bad da ka jingkmen, to ngin phai sha u ban duwai. To sah bad ngi, ko Trai Kynrad. To sah bad ngi, ko Trai Kynrad. Ko Trai Jisu Khrist, da ka jingim jong me, ryngkat bad ka Maria bad u Joseph, me la pynkyntang ïa ka jingim ha ki longïing longsem. To sah bad ngi ha ki longïing jong ngi, khnang ba ngin don ïa me kum u nongjngoh bad u khlieh jong ka baroh. Na ka bynta kane, to sah bad ngi, ko Trai Kynrad. To sah bad ngi, ko Trai Kynrad. Ha me, ko Trai, baroh ki longïing longsem ki kylla long ka ïingmane ba kyntang. To ai ba kito kiba sah ha kane ka ïing kin ïai tei kylliang sha ka jaka shongneh jong U Trai ha U Mynsiem Bakhuid. Na ka bynta kane, to sah bad ngi, ko Trai Kynrad. To sah bad ngi, ko Trai Kynrad. Ba sah ha kane ka ïing bathymmai bad kiba pan ïa ka jingkyrkhu jong me. To long ma me ka jaka rieh ha kaba don ha ïing u nongsynran haba ki mih na ïing, bad uba pdiang sngewbha haba ki wan phai sha ïing. To shah shkor ïa kaba ngi dem ban duwai ha me ha la ka sngi, bad haba ngi im ha pyrthei ha ka lawei. To pdiang ïa ki sha ka jaka shongneh kaba me la pynkhreh na ka bynta jong ki ha ïing Kpa jong me, ha kaba me shong me sah bad im junom la junom. Amen. To. Ïa u Bah Deng, ïa ka ïing ka sem jong u bad ïa ki para nongtrei jong ngi ba kin nang koit nang khiah, kin nang dap da ka jingsuk ka jingkmen jong U Blei. Te mynta nangne hi la kut kane ka jingkyrkhu, ngin leit shatei na ka bynta ka Mass bakhuid. Khublei shibun. Sa shisien pat to thap kti na ka bynta ki phadar.